Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ha ka step jong kasingi sa jan jong katayo ki kattu kat ni ki briu ki lalap ya ka we ka met yap jong we urang ba briu ha ka we ni ki jaka ka balong tliu ha ka we ka kunro ka badang shushna thamai na ka banta ka surok nong stan ha ka dong maurang tong wen ka badan marjan ka office UDTO nong stan bat ka badang hapru hapo ka snong nong stan West Khasi Hills katulong kubor balayo lum layatho ba ka te ka met yap ka de jong ba yes par paryong san post nam karta na ka snong nong stan West Khasi Hills Shu la ong ru ba ute urang ba ula ja ru mentala kattu ka nisngi handai ka step jong ka singi sa jan la lapan ban ya ka met yap ka jong u na ka te ka jaka la ong ru ba hadien ka jingyo jing tem ya ka jing don jong ka te ka met yap ha ka te ka jaka ki pulet ka nong stan ki la hiar ha ka te ka jaka bat hadien la pen kit no ya ka te ka met yap sha civil hospital nong stan ban pendap ya ki jing don kam Shu hadu pen mi ya ka ni ka khubor am shim la tip ka e ka daw ka ba penong ya ka te ka jingja ya ute urang ba ha ka te ka jaka hadu bu unda du no yala ka jong ka jing im Hoy aga TMC si Turki sentil di kalayaban pernah Hoy aga TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah